Executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba kami ekatanan ilaka uba jambarwar. Ha ka khatway trek ubanay leber ulalu megajingalang banekran ha kabayday bat kajingwan kentur pot ke Sarkar Assam nagabatay bian ka transit kam ha Khanapara ha district Riboy. Ha kini kajingalang ledon lang urang ba asnong ka Khanapara UCM karat marwed u acting CM kahima meliam ubasan ganong se uba Nathaniel Thangkio ubalong ru utrai jaka rengkat ki arngut ki executive member ki bakentop uba Victor Rani ubadeiru MDC kathan pad uba rangkensai karbuki uba jamperwar ulong bahadian bikiladep benetai sanibha la shemekarai baka KHADC kan pak da kejingtho sya menteri rang ba kejelau Conrad Kongkal Sangma ban kerpat ban cemkia mardor ban pensange agejingwan kuntur put ka Sarkar Assam hagi jaka ki bahap apo uput usam jong district council uba jambarwar ula pencai bahaduk menta kat kumgi kot kislai ki balayo da ka council kani ke jaka kadai ke balalong trai du uba Nathaniel Thangkio bad ompat lap yaki no kinu kisaki baladep bande ke jaka sya ka Sarkar Assam nrei ladadon ke jingde ke jakaru kan sapau Nrai kumba galong mentate kamdan ke jingde ke jaka nrai ke Sarkar Assam kelasuan kuntur put bian executive member ulong banaduk kesngi bagi layo jingtep alor kene ke jingja ke executive committee kelashim khia bat ulalit jurep kene ke jaka bat uba Victor Rani bat uba rangkensai karbuki bat haba kilala begi jing shisha kilakot urang ba asnong ka Khanapara UCM karat marwet bat acting CM ka Himam Meliam bat lapha daga jingtho syaga deputy commissioner jong district Riboy ban pensange ano ekene ke jingtai ya ka transit kam uba jambarwar ulong ba mensngi kam shimladon kanu kanu ke jing pentrei bantai ka kam nrelayo opat ke jingtep bala pentrei tangha kapur menmiet bat kumta kalong badan kam ban ya dak lenti ka ba kam teng e ban pensange shisendon ya kene ke jingtai bean kut hakatu kesngi ban nakaliang jong karaj kasnong bat nakaliang jong kahima kin aino ya wud ya ka complain ka jongki syangi bat nakaliang jongki ru klam dapan slam kila da tun submit ya ka written complaint sya ka office ka jongi bat nakaliang jongi ngila tho no sya ka deputy commissioner jong ka Riboy district naka benta bahkan pensange no ya gani ke jingtrei te ngila tho ru sya ka Kurman of Assam but ya ngila daban ai kopi ya kataru sya ka Sarkar jala ka jongi te nrei kene ka kam bakalong kat kum ka report nakaliang jong ka Sarkar Assam te imat wat lada mensngi kam shimla pentrei ya kati ka jaka ten rei ngiyo par ya ka report met pada ki ya trei kata ka wai ka ba nakaliang jongi ngi la perkhat ba kene ka kam kamot ka ba ngin habban yait no kam ya kene ka kam kanang bangin la pan pensang no ya kene ka jing trei tengi layo i kum tu apo ka house ngi la ya tai ya kene ka encroachment jong ka Sarkar Assam bantai ka tiga transit kam ngi iro opo ka Sarkar jala apo assembly ya kini kisngi kila ya tai hakabide pat kene ka encroachment jong ka Sarkar Assam tengi dap da jing sukuman ban yo ya ka jing pensyai na kalyang chief minister badon burom jongi ba la don kumba khat nriutli ki ba ka nakalyang jong ka Sarkar jala kala pensange ya ki project jong ka Sarkar Assam ki bawan ban encroach ka syupur usam jong ka Sarkar jala tenamar katangi don ka jing kerman ba ya kane ka jing wantei bi an jong ka Sarkar Assam hangti ha po Khanapara ya ketu transit kam te ngi kerman ba nakaliang jong ka Sarkar ru kan la ban pensange no ya kane tenrei ba ka Sarkar kan yo ban le no ya kane kala pelong yang i mentak sengi bangin haban kot sa sisen pat ya rangba asnong jong ka Khanapara nang ta UCM jong ka marwet UCM acting CM jong ka Himam Meliam bat kumju ru ya trai jaka te kai ka bangila isim ya ka rai menta ka sengi ka longba ngin tho sachisen saka Sarkar bat mentangin ai chisendon jaka jing tho jong sha chief minister badan burom jongi bat ngin kopi sha chief secretary ngin kopi sha DG ngin kopi sha home minister
ngin kupi show revenue minister jong ka sarkar jala da ka ba ngin request ngin kerpat ya ki ba kin intervene no kam kloy ya kan ka kam ban ngin submit lut ya baro ki dokumen ka ba ngila da ban kolek kum ka council sya ka government menta kanang bakan la ban pensangai no ya kan ka jingtai hadu menta ki dokumen ki bangi yo ban lum kani ka jaka kadai hi jong ki briu ki jong but itrai jaka iba lawan meni itu i basan jongka yu i ba thangkiu lawan hang ne bat dekat bat ki dokumen ki basai bah bakane ka jaka kadai ka jaka jong te ka jingwan wan kentur pot jong ka jala asam te long hadu menta te ngimpat lap ya kita ki sakhi ban ong ba nakaliang jong ki briu ki jongi kila da bandi kene ka jaka sak sarkar asam ka tela da kadon ka bakum kataru ngatrai kat ba kanang ya kene ka kam kan sapau ten ri kum bakalong menta ta kamdan te kata ka dei ka ba ngi ngila ikut menta bat ka ba arpat ka ba ngi ngila ya yo ya ka ban ya kut hakane ka jing ya kendu kalong ba nakaliang jong ka council kala kentu biang ya ka hima melim kumba kala ada ban form ya ka boundary committee ba kan pendep no ya ka report na ka benta ban identify no ya kitu ki jaka puta baro kiba ya hap deng ka hima melim bat ka jela asam bat ni sungtho ba hasilantar jong une u borderline apa deng ka hima melim bat ka jela asam kidan bun ki ki ba nakaliang jong ka sarkar asam ka persang ya ka ban kentur yo pun bat kidan ru kini ki ba ngisngutho ba kini ki ba don jaka hatu hakaput kidan ru ki bala imat ki bala register ru sha asam ti kini baro ngila IT syakane ka boundary committee jong ka hima melim bakin pendap yakini baro kin walk out yakini baro bakin sa submit ya ka report pada syakane ka council berhadian bakila submit dan nagaliang jongi ngin sa place yakane syaka boundary committee jong ka council pada balaradon ai ka bangi ngin hab ya ka bangin habban le ai na ka benta ka sarkar asam yakine baro ki bangin le kamot ngin habban report ru sa ka sarkar kanang ba ngin la ban wanra ya ka namar kumbangala keren hapo ka session kalong ba ka boundary dispute hi lane ka issue jong ka issue border issue boundary ka dai ka interstate issue haka ba ka sarkar asam bar ka sarkar makalaya kidan ya kata ka benta bakin ya penbait ya uput usang tang ba kumbang keren ngong ba namar ba ka jaka ka puta kadai jong ka snong kadai jong ka raj kadai jong ka hima kadai jong ka district council te mengi ngidan ya ka benta ya ka bangin habban pensngau ya kita gijing ki bangi ya kendu sya ka sarkar maka sarkar kan pensangai no ya kanu ka encroachment